Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka review meeting gab ngisong menta ka janmet, hapo kajing yalam jong chief minister ka jongi, ngilaya kren shushu, ya ki issue kebedai, kumno banwarna ya ka economic activities, syaka kumba ka julong baro sikata kham tam ya ka sor silong baro kawi te kabidei bat kani ngimpat la ban sim karai dang bun ki ki report ki ban nakaliang jo ka sarkar ka dang pan nakaliang jo ka district administration nakaliang jo ka SP batru nakaliang jong usim jong ka himamlem bat kumju nakaliang jong CM jong ka Khasils Autonomous Council anding layo luti ki detail baro ngin sa sim ya karai ka bakhaddu tenrei ka ba menna ka bangi sim ya karai ka de tangkawi ha ka be de bat ka wholesale market jong ki jhur ki jep namar borok ngi tip ba menta ka de ka por ha ka ba ki jhur ki jep ngimla ban bam hi pok jela la jong ngi hap ban supply sabar jong ke jela te hadin ming layo ya ka report na ka agriculture department bat kumjuru nakaliang jong deputy commissioner ila propose bat ila approve nakaliang jong ka sarkar ya ka proposal ban penkela temporary sipon ya katei ka parking lot jong ka municipal hantei hapo yomolong first floor second floor ngin penkelano ka temporary wholesale market ya ki johor ki jep kenang bakinong ya de bat kinong ya thit nang tu kinkit syaki jaka ke baper sabar jong ke jela ke jongi